Ngidei nagpo kaseng Newtrap Integrated Territorial Organization. Kabalak kalong haka laitarik benai April senem arizar huwai. Imut manpun scam haka Newtrap Henry bomban se kapor kamsha ini pada iba ki jurba kini kam jersey habok kejala kecungi. Ter dabang imla banyai sha sho kenang bangin yo jadi jingjom ngila lap kawai kejing jersey hane hapo council jongka JHDC nga hadai don Dr. Khar Presiden jongka Newtrap Integrated Territorial Organization hagijing jadan rungkat lang badi secretary wanbun Dekhar jong central body bat kipara dokot kibedan honi te ba pinyo company ya gijing shai halor kane ka kam jersey jong kane ka council in sab batai di secretary ni ka phang ko kwa ban pensngeu ni ka po jan miet ba ngakwa ban pensngeu bat hagjuk opon kwa ban panjing shai na po ka Giant Hills Autonomous District Council halor ka irregularities halani ka misconduct jong kit kani ka bikhot ka check gate lani ka checkpoint jong district council kia jing thumu jong kani ka checkpoint lani ka check gate jong district council kalong halor ban detect lani ban identify ya ki kalibar jela ki ban kitmar na po ka jurisdiction jong ka Giant Hills district ti katkum ka terms and condition balabo ka Giant Hills Autonomous District Council bakini ki checkpoint lani ki check gate ki dei ban detect lani de ban identify ya kino ki kalibar jela ki bomdon trading license but kino ki valid documents baladala bakino ki kalibar jela ki bomdon kita ki valid documents kum ki trading license but ki dei ban impose ya ka fine 1000 minimum but not more than 1 lakh per vehicles ki ba valid ya ka rules and regulation yang trading by non-tribals yang Autonomous District Council yang Giant Hills. Di katkum ka source of information bangi yok collect naga District Council ngilap ba nado o April 2008 September 2018 till February 2020 kajing detect lani kajing lap jong ki kali total number of detected vehicles suong no kidai ki illegal vehicles flying without valid documents ki don hado san hajar ars pa khandai tholai tali te ladingi multiply ya kan ka fine balabo the council into 1000 ka way ka amount ka pisa ka total amount kan poi hado san crore ni pralak khanda hajar news pa Baga jingkeli kalau district council mentah kalau nak ada total found ke total expected amount of penalty kepada ban submit kini badai ban poi district council naga san crore tam ka poi no district council tang saulak prapulai hajar lais pat tang ka poi council tang saulak prapulai hajar lais pat ka naga san crore nyu pralak kendah hajar nyu pat ka de jingkeli mentangin bo district council syai kerja kita ke bisa ke Batam nak kata ke san crore nyebu pralak kendah jar nyuspa tidak halor ni garim ibu jing kali district council bahkan ajing syai sipai ba khamtam kum hini ki por ba ka district council ka don haga financial crisis wat hado kin mentaga singing ladap khadwai benai bagi staff jong district council kim sim layau tulap keladap khadwai benai menta ti lada ki bor jong ka district council ukli jong district council nado CM bat ki wei ki officer bat ki EM in charge jong ki department ba fair bikin lada ki yai fideng kum kini kam ki ba pen ileran ni pen i thau bria ya ka council bat ya ka district bat ya ka jelah jongi berak kau bayi ni negali yang jongi ngim banse ban bo yang dikunjur bat nin yai dat kat kum kilinti jong ka ain khenang ba ngin lap je jing sha
bah do no but kumno ki la penja la ni pen misappropriate and misuse kat kanika bisa apa deng gajing duna bisa ka council Jainti Hills atau Masjid Council